Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ka jaka pule Polytechnic kaba don ha ka shnong Mawrusyiar ha West Khasi Hills District kam pat treikam satia mynta la 16 snem, wat haba la dep shna hadien ba la dep ban mang pisa da ka sorkar pdeng lyngba ka tnat Ministry of Human Resource Development naduh u snem 2009. La sakhi ruh ba kane ka jaka pule ka la dep ïeng bad lah ruh ban ong ba kiba bun ki bynta jong katei ka jingtei la lah ban pyndep. Hynrei haduh mynta ym pat lah satia ban pyntreikam. Bad ïa kane la sakhi ha ka 3 tarik u Lber 2025 ha ka jingleit jurip da ki dkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District. Ki dkhot jong ka seng ki la leit ïakynduh ruh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District, u Bah Garod LSN Dykes, ban pan jingpynshai halor ka jingpynpatlah ban pyntreikam ïa kane ka shlem pule. Na ka liang jong ka seng ka la dawa ïa ka sorkar jylla ba kan shim khia bad ban leh ei ei noh mardor halor kane ka shlem pule khnang ba kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa ki samla pule. Ngi wan ha kane ka District Administration ban ïakynduh ïa u DC halor ka phang ka jingïoh khongreng ïa ka Polytechnic Building kaba don hangtei hapoh Mawrusyiar kaba hap hapoh ka Nongstoiñ Town. Te na ka liang ka jong ngi ngi la ïoh ban ïakren bad u DC. Te ha kine ki jingïakren ka jingpan jingshai jong ngi na ka liang ka seng ha u DC ka long ba kaei ka ban pynlong ïa kane ka skul Polytechnic ban ïoh khongreng kumtei kumba ka long mynta. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi la pynshai ïa ngi kum ka seng ba ïa kane ka bynta ngi lah ban ong ka phase 1 lane ka scheme jong kane lyngba kane ka Ministry of Human Resources Development ba la bhah da ka sorkar pdeng naduh u snem 2009 ka la shu sahkut noh kumto. Namar ba ngi tip hi ba ka jingsynshar hangne hapoh ka ri ka jong ngi ka long kumta na ka daw ki elections bapher bapher. Hadien kata na ka liang jong u DC ruh la pynshai ha ngi ba ïa kane ka juh ka scheme kaba ïadei bad kane ka Polytechnic Building kaba don hangtei hapoh Mawrusyiar. Na ka liang jong u DC u la ong, u la pynshai ha ngi ba na ka liang ka sorkar jylla ruh ka la wan hapoh District Administration ban lum jingtip lane ban pynlong da ka syndon da kata ka committee, ka state committee ban rah ïa ka report ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te kumta hi ka jingpynshai na ka liang u DC bad na ka liang ka jong ngi kum ka seng ngi sngew ban phah ka khubor sha ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban pyrkhat, ka dei ban leh kham kyrkieh ïa kane ka kam ha kaba ïadei bad kane ka Polytechnic Building kaba don hangne hapoh Mawrusyiar, hangne hapoh Nongstoiñ ka jong ngi. Namar kumba ngi i ba kane ka juk ka jong ngi kaba mynta ki khun samla mo ki hap ban mih na ka jong ka district ban leit pule sha kiwei ki district lane sha kiwei ruh ki jylla wat shabar jong ka jylla Meghalaya ruh. Te ïoh lehse kane ka Polytechnic kan dei ka jingkyrkhu na ka bynta ki khun samla jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad khamtam eh jong ka district jong ngi.